Mar shisien ki la lim ha ka FIFA Club World Cup mynta. Kine ki club kiba poi sha ka final mynta u snem. Te mano ban ïoh rah ïa ka trophy jong ka FIFA Club World Cup mynta u snem? Khublei ïa phi ki paralok ba kyrshan na ka por sha ka por, nga kyrpad ïa phi kiba thymmai sngewbha ban share, ban like, ban subscribe ïa kane ka channel. Haba ngi phai kine ki artylli ki club ki dei kita ki champion jong ka UEFA, jong ka Europe. Ka PSG ka dei ka champion jong ka UEFA Champion League. Bad ka club Chelsea ka dei ka champion jong ka UEFA Conference League. Kumta haba ngi phai shuwa sha ka PSG ha ka jingïalehkai jong ka FIFA Club World Cup mynta u snem, ka la lim noh tang shisien ha khmat jong ka Botafogo. Hynrei ka la khur jingjop haduh san sien ha kane ka tournament, da kaba pynlim ïa ka Atletico Madrid da 4 gol la nod, bad ïa ka Seattle da 2 gol la nod, bad ïa ka Inter Miami da 4 gol la nod, kumjuh ïa ka Bayern Munich da 2 gol la nod, bad ïa ka Real Madrid da 4 gol la nod ha ka semi final. Ka la lah ban pynlim noh ïa ka Real Madrid. Kumjuh ka club Chelsea ruh ka la lim noh shisien ha kane ka tournament jong ka FIFA Club World Cup mynta u snem ha khmat jong ka Flamengo da 3 la 1 gol. Hynrei ka la khur jingjop san sien ha kane ka tournament, da kaba pynlim ïa ka Los Angeles da 2 gol, Esperance da 3 la nod gol, ïa ka Benfica da 4 la 1 gol, ïa ka Palmeiras da 2 la 1 gol, bad ïa ka Fluminense ka la lah ban pynlim noh ha ka semi final da 2 la nod gol. Kumta ngin sa peit mano ba lah ban ïoh rah ïa ka trophy jong ka FIFA Club World Cup mynta u snem. Khublei shibun, ngin sa ïashem pat ha kawei pat ka video.